Hato u Donald Trump udai sisa utau briu bala pa doble baro ngitip sapang jong u Donald Trump udai u presiden jong geri Amerika u pemerintah u badairu napo jong ke Republican Party bat kai ke ule ke pen perkhat ke perthai situlup udai u parlok u bajantam jong geri Israel namar kadai haga sin ke nikong ke u lawan kum u presiden jong geri Amerika ula pen bana ke Jerusalem kum ke nongba jong geri Israel bat ngila ban ong badai tang u Donald Trump u bala nyau ke Israel bagadai kategori ya kabau belai ula ikhap mensim ya ka bad latip ru ya ukum utau noyalam uba kensai tam jong ke perthai ubla airu ya ke jiada ya ki kristan hakeleng saudong jong ke perthai lada ki don ki nu ki du ki jingsa thombo bad kini ki jingle ki jong u baro ki pen perkhat ya ki ri jong ke perthai ba ka jingwan phai jong Donald Trump kum u president jong ri Amerika kadai ka jingjit lupa ka jong belai bad ban pendep ru ya ke ai ke ba u ula thmu kum ta ki don ki ba ong ba kani ka long ke badai bad ki don ru ki ba ong ba kani kam sem long setia ke badai kumta ladangi kwa ban smuthu sapang jonggata ngapdiang smobha chagani video khnang bangan smuthu hato u Donald Trump udai ne am uta ubru berjit doublei haga jinglong president ga jong u hadu kani ga klip mat ka bamanta pait ye kani ga video hadu ka bakut jongka pensatip ye ga jingsisa baro hato u Donald Trump udai uta ubru berjit doublei ayu pisngau halor jongane snobha sakoman mentatung ne phai sapang juga kitab ko jong Daniel ya ka lenong ka baar ka khat ka baar phuwei ka ba ongkum ni bat upen kelama u ya ki por bat ya ki ayom upendu ya ki sem bat uthung ya ki sem u ai ka jing start ya ki ba start bat ka jing tip ya ki ba don jing shampang ni kan mau haus nam ar hajar khat khandai ha ka por ba wan ningkong kum u president jog ri Amerika ula jubab hakmat jong ki nong tho kot khubor halor jong ka jiade jong ka khai pateng jong ri Amerika bat kari China bat ula kedeuru ila deba udai ubru ubra syajit haublei ba unlong kum u president jong ri Amerika namar ula pen i da kebola kedeuru ya ka simpri akdi ke jong u shajrong bat kani ke jingkran ke jong u kal penlong yi ke bun ki ri jong perthai ba ka jingwan jong Donald Trump kum u president jong ri Amerika ha tu por ka dei ke jing bandap ye ke ai ke bala dap ban tho ha ka Bible ha ka por budang penlong ye ke jalap election ke jong u ha ka sin ke bengkong house nam ar hajar khatsan ki babun ki nong yalap ki ba kraw tam jong ri Amerika kila Christian borba bha ye u Donald Trump bat kila ongru ha ka juga por ba u Donald Trump udai ubru ubala jit doublei ba unlong kum u president jong ri Amerika bat ki deiru ini ki kintin ki blap saphyang ha kaleng saudong jong ke perthai ha ga ba ki lat patai ku bor hapo jong ke Florida kila pendap daki headline halor jong ke mat ha usnam ar hajar khatnyo ha ka bulo ong ha ka we ni video jung uchim bakar show ba ka jingmi ke jung Donald Trump ke jingjit ke jung blai bat ha ke ni ka program ula kren sai bat ong ba udai ublai ubla pen khlam mi usim bat udai ru ublai ubala ban thung ya unu unu usim bat ngin omla satya ban yele persya ya ka mon ke jung blai nang ta shu shu ha ka khat lai tori jung nai Julai jung snam ar hajar arhusau ha ka ba Donald Trump kum u president u rim jong ri Amerika ha ka tu por kat ba udang ai jingkran hakmat jong ki babun ki pajba ha ka we ka jaka habutlar jong ka Pennsylvania ha ka ba ula syaksiat bat ula mensau bat kani ka jinglat im ka jong u ki babun ki ong ba kani ka kamba ka ba phlab ha hadin nang ta u Donald Trump ula nang raham shu shu ha ka kam yalap election ka jong u ha ka leng saudong jong ka tegri bat ula ong halade ba ngala khmilenti bangalade ban yap ha ka tu ka por ya ka bangang la syahirtma nang ta ha ka sngi ka babut ula ong ba ngam syam la khmilenti aa ka bangang ngadang don hangni menta hanrei ka ai ka ba pla ka la ja ha ka jing im ka jonga bat ka tai ka long u blei u bangang sakri ula plat im ya ka mensim ka jonga namar kata tongin pai ye ki khmat shabanang ban aingu ye ublei ubangi ngi sakri bat ula ong ba kane baro kade ga kampla ga bala le do blei ha ga ba ublei ula plat imno ye ka jing im ga jonga namar ba ka don ga dau ga ba kraw ha ki babun ki jingkran ki jong u hadin nang ta nga ha ban pendap ye ka ai ga ublei ula dab ban pensat hanga bat kini ki ai baro kila kala ha ga jingmut ka jong u bat deiru hangni ula snut hu ba udon kam ban penklan ye ladi bat ki babun ki ri perthai hangni ki bu yudak jingli ban ong ba hato u Donald Trump udai sisa uto bru ubala dab ban jit double bat haba perkhat yakini imat kala ban thau sata bat kani ka long ru ka badon kam yangi bangin snuthu yakini ki jing sisa baro ladangin ong ba u Donald Trump udai uto bru ubala dab ban jit double
kamut ba ulong ubriu uba hok hakmat ka jong ublai ha ka liang jong ka jing im ka jong u lani ka bamut ban im ka jing im ka bala pen kentang kum uta ubala khot kerpang sha ka kam ka kenja mensim ki balong kum ki pastor lani kum ki nu ki briu ko pen tebit yele de sha ka ta ka kam ban tre ha ki kam balang bat hangni ka don ka jing par ha ka bible ngi yu i ba ublai ujit ki briu ban pendap ru ya ka e ka jing thmu ka jong u wat la de satia uta ubriu ubala pen tebit yele de sha kata ke kam hanrai uba impat kat kum ka jingkwa jong ki briu ku jong blai kata ke de jingjet bat ka jing pendon kam ka jong blai na ka bata ka nu ku du ka kam mut tang ka jing menjur ka pura ya ka jinglong simat ka jong u marwai ne ka jing ya dei ka jeliu ha ka jinglong mensim ka jong u kum ka nuksa ha ka jing tho ngi laba kapan singat jong usim ha ka ba blai lo pen sle sim ye upom dei satia na ka jaj menru Israel ru watla syam lamani ya ublay uba shisharu tang ba un kat kum ka an ki bakhoi haba ublay ula jit ye u bat ula khotru ye u ban pen sle sim ye u namar ba ula shupendon kam ye u ban krishan ye ka Israel bat ban pendap ru ye ka jingthmu ka don bor jong u ha ka history kat kum ka kitab ka jong Isaya ka lenong ka sau ka khot ka bar phra ka ba ong kumni uba ong shapang jong usairos ulong unong up lang brod jonga te un pendap ya ka jing sngop ha jonga baro uda ong shapang ka Jerusalem on te ya ka bat ha ka temple on pen shong kurim ya pha kini ki kintin kidei ya ka ba bleu la dapan kren lupa shapang jong ka jing pen sle sim ya usairos uba long ru usim uba kraw jong ka hima Persia nang ta shu ha ka kitab ka jong Isaya ka lenong ka ba sau phusan nadu ka de khat ka ba ningkong hadu ka de khat ka ba nyo ka ba ong kumni u ong utrai ha u balasle jong u ha usairos ha ba ka kti kamon jong u mabat ban job ye ki pat ben riu ha khamat jong u bat ngan loitno ya ka singkai jong ki sim ya ga ban pli ya ki jingkhang ha khamat jong u bat ye ki ta ki khrdop on om khang ngan lek hashwa jong me bat ya ki jaka khoru khoram ngan pinmadan ngan pinlubet jin ye ki jingkhang rnong bat ngan kdia ye ki ding jingkhang nar bat ngan ai hame ye ki jingkit show ka jingdum bat ye ki spa bala buri jong ki jakabri ba mentip ba manga ngalong utrai uba khat yame da ke kerteng ublei ki Israel king na ka pata u Jacob u shakri jonga bat u Israel u bala jit jonga ngala khat yame da ke kerteng ngala sin yame la mem sham la ithu yanga ngan long utrai te omdon u wipat na lor jonga omdon ublay ngan pan po yame lamem shamla ithu yanga bakin tip na mingi bat na sepngi banalor jonga omdon shu nga long utrai bat omdon uwipat ngan penlong ga jingshai bat nga thau ye ke jingdum nga penlong ye ke jingsuk bat ngan thau ye ke jingsnu manga utrai ubla le ye ki e baro kani ke je thulu pa shapang jong Cyrus la shu antat ba kumba ar spa snam e hashwa ban kha ya usim Cyrus udai unong up lang brat haba ubleu la pendon kam yu ba unle e ka ba bha nag bata jong ka jat mru Israel bat shisha ula pli ka jingkhang ban ailat biang ban tepat ya ka Jerusalem bat ya ka temple ka bla sha penjat house im Nebuchadnezzar ka ba snutanat hangni ka long ba ublei ula khat ban pinsle sim ya Cyrus ha ka kerteng ka bla pendon kam tang yu Jesus Christ balai ublei pendon kam yu Cyrus ya ka ta ka kerteng ka ba phla namar ba ula pelai lut ye ki jat mru Israel na ka jingsha ring rau ko chungki ba kinwan phai pat sapo laga jong ka ri ju ka jingkular kata sapo jong ka Jerusalem om tang kata upen sluri ki khun Israel ki bom sham la pen phai ki jing ai snop ha jong ki kum ka ksiar ka rupa bat ki mau kordor namar kata Cyrus ulalong kum unang thulupa u bom sham la dei sati ujiu na ka bata ki khun Israel bat ulalong kum ka serniu ka ba berngut berngat jong ka pateng ka banman na kata ka dau Cyrus ula syak pen sles im hoblei na ka bata ka jing pendap ye ka tei ka jingkular ka jong u baro ublei ula sham sngop ha yu sim Cyrus bat bola kentiuru yu ye ka pan snget sim namar u kwa yu ni ubru ban kirkhu bat ban pen poiru sha ki bru ki jong u kani kalung ka e ka snutanat ban kan mau ya kata ka jingtho ha ka kti ka mon ka jong u ka bola bat ban pendam ya ka judgment ru bat ban loit ru ya ki tiar yele ki jong u
Usairos ula pe shadin ya ka jong ka chengim bad ya ka thong ka chungu bad ula ithu ba kumno ublei ula penlong ya ka ti ka chungu ba ka dei ka bor ka bana lindat ka bala le dublei ka ken hun sipai ju Usairos ka dei ka dak jong ka jelam ka chungu blei hai ka jingsen shar ka chungu hangni ka long ka ba don kam bangen sngu thu shai ya ka daw ba balei Usairos udei usim bula shajit hoblei hai ka kitab ka chungu Isaya ka lenong ka sau phusan ka khat ka ba sau ka ba ong kumni na ka benta u Jacob u Shakri jonga bat u Israel u bala jit jonga ngala khat yame da ka kertang ngala sin yame la mem sham la ithu yanga kumta u bala jit u Usairos namar ba u dei u briu ba smart u ba don ru ya ka sap ka ba kerpang bat u la klalong usim u ba klain tam hai ka jingsen shar ya ka hima Persia hangni ngi deban shai ba om ba u blei u phaikmat sha Usairos hanrei namar ba Gidon ki briu ki jong u hapo jong ka hima ka jong u om dei Usairos u bla pen khi ye ka jingle u blei hanrei kare ka jinglen yar ba ka jingyam kthang jong ki khun Israel ki bron hapo jong ka hima Babylon hagatu por namar ka dei ka jingit ki jong u ya ki khun Israel Usairos tip saphang jong u blei hanrei u dei pat u blei u bla thung bat pensle ye u kum usim ula yalam ye u ula kirkhu ye u bat ba ula pendon kamru ye u katno ka simpor ye u blei bo un sha skor ye ka jinglen yar jo ki khun Israel haba ki don hapo jong ka tei ke hima habangi phai sha ka kitab proverb ka limnong bar hoi ka khat ka ning kong ka bong kumni ka do nut usim ka long ha ka kti utrai kum ka jingpun upen phai ya ka kat shaba uman kumta u blei ula ban tre sha kita ki bangim sham la poi perkhat ei ru hangning dia pek ba kumno Usairos ula pendap ye ki jinga thu lupa baro ya Usairos uba ar tip kum Usairos uba kraw uba longru nonglap ya ka hima Persia ka kraw but way ni nongson shar uba don bortam hagi por ki ba mendai ula mi na Persia har ringkat ka kenhun sipai ka klain ki jongu kum unoilam jong ka san hima sima ula pen khnyo igi paiba jong ka teigri hapo jong ka jingsen shar ka jongu ula job ya ka media ya ka Lydia bat ya ki hima jong ka Asia Minor namar ka jingtbit ka rukom yare athma ka jongu dai ka jetrelang jongu bar ka kenhun sipai ka jongu ka jingyasha bat ka jingyasnok tilang ha ka tanat sentiat ki buit rekam jong ki jatnyam ba ki dustur ki ba phar ki lalong kum ushabi banang penyar chusu ya ka hima ka jongu kani kala kut hadu usnam san spa lai pokhandai shwa ukhres ha ga ba ki nongshun ki jongu kila rung la jan baro sha ka Babylon klam da la yada aishu habala penkut no ya ka jingsen shar hapo jong ka te ka hima jong ka Babylon ka jingklam jong ka Babylon kam dei tangrai ju ka san hima sima hanrei ka deiru ka jingpendap ya ka ei ka bala dap an tho ha ga Bible tangkhen diat posnam usim Nebuchadnezzar uba ar ula job ya ka Jerusalem bat ula ringmrau ye shibon ba ki jaj benru jiu shapo jong ka hima Babylon bat deiru hangni haga usim Nebuchadnezzar ula penjat ya ka temple ha Jerusalem bat ula ya ka Jerusalem kum ka deushra ula ringmrau ye ki jaj benru jiu kumba new posnam ye kabalong be thik kumba la dab ban ya thu lupa haba Usairos ula job ya ka Babylon ula sen sharu ye ki ta ki jiu ki bla sha ringmrau sha Babylon hanrei sham la long kum ki weipat ki patcha jong ka tege hima Usairos sham la wat ban bu ye ki jiu bakin mane ka nyam ka jong u lane ban pinjot no ye ka nyam ka jong ki ula wan ra pat da ka weipat ka polisi ban pin thamai kum shi banta ban pendap ye ki jing tho ha ka Bible da ka jingsen shar ka jong blai ula nang penrit bat ula nang plai mrau ru ye ki jiu bat ba ula ailat ru ye ki bakan lek phai no shapo shala ka jongri kani ka jingle ka jong u ka thau ye ka jing pen kut no ye ka jing sha ring mrau jong ki khun Israel hapo jong ka hima Babylon bat ka jing sedang jong ka jingwan phai pat jong ki jiu shapo jong ka Jerusalem kini ki jing tho kide ki kintin jong ki jing pendap ye ka ei kabala dap ban ya thulupa bat ki dei ki ktin ki jong blai kabla penlong yu Usairos ba undang ye ka jong ka pansngat ka jong u kum usim jong ka tei ki hima ha ka kitab jong Esra ubu ru ka jing tho ba Usairos ai ka hukum tang ban aibor ya ka jingwan phai ka jong ki jiu shapo jong ka Jerusalem hanrei ba kintei pat ya ka temple hapo jong ka Jerusalem ladingen phai ka kum ka kitab ka jong Esra ka linnong ka baning kong ka khat ka baning kong hadu ka ba sau ka ba ong kumni te ha ka snam ka baning kong jong Usairos usim ka Persia knang ba on pendap ya ka ktin utrai da ka shinturu Jeremiah utrai ula penkhi ya ka mensim Usairos usim Persia kat ban penlong ya ka jing pen bena
ha ka hima jong u baro ka we bat ban bu ya kata ha ka ba tho de ka ba ong kumni u ong u Cyrus usim Persia utrai u blai ki bneng ula ai hanga ya ka hima ka perthai baro bat ula hukum yang ban te ka ying ya u ha Jerusalem ka ba ha Juda unoru u ba pedeng jong phi na ki briu jong u baro to u blai jong u un long lam bat ai un le kiu she Jerusalem ka ba ha Juda bat un te ya ka ta ka ying utrai u blai ki Israel utaken ulong u blai ka ba ha Jerusalem bat jar u bla pensa ha ga nu ku ka jaka ka bla wan wir wan hap ai ba kita ki trashnong ka jaka jong u kin ya rap ya u da ka rupa bat da ka ksiar bat ki mar bat ki jingri nalor kata ka jing ai sngub ha ya ka jing u blai ka ba ha Jerusalem u blai ula ai ya ka hukum ka ba kurki ya usim Cyrus jong ka Persia halor jo ka jing sha ring brau ha ka snam ka ba ningkong ka jong u Jehovah ula penki ya ka mensim ka jong u Cyrus ba kraw ula penmi ya ka hukum ban pelai no ya ka jiu ki bla sha ring brau ba ken lek phaino sha Jerusalem ba ken yo ban tei biang ya ka temple ha Jerusalem kumba u Daniel ula dab ban ya thulupa shaphang ga de ka je thulupa ya u Cyrus kala ban pen iru ya ka je thulupa jong u Jeremiah shaphang jong ka jing pensitom ya ka Babylon bat ban pen kut no ru ya ka jing sha ring brau jugi khun Israel shapo jong ka hima Babylon bat lada ula pen pau ha u Cyrus ya ka ta ka je thulupa ki bala pen pau kumba la pen pau du Isaya u bala keduru ya u Cyrus da ka kertang kumba ars pa snam e shwaban kha yu ka rukom trikam jong u Cyrus ka de ka je trelang bat ki janyam ka pher ki badon hapo jonggeri ke jungu bad baula pen seluruh yaki baken lek paina cala ke jonggeri yakito baro ki kun Israel ki bla syak ring mrau syapo jong ke hima ke jungu lingba ki tendong jong ki jing thodak hagi por ki ba menchwa ki bla pen skamro de ki jing tho de ki dak bat ka muhor ke jung sim khamtam ye ki tendong jing tho ki ba pau jong usim Cyrus kini ki tendong jing tho jong Cyrus ki de ki bla snaru de ki do bertha ki bla tho ru haga kentin adian bat kini ki de ki hukum ki bla pen me dos im Cyrus u kraw jong ka hima Persia bat ya ga ne la lap house nam shiajar praspa nyo phokhandai da we unong wat bnya ye ki te ki jing te nam jong ki barim kata u Hamas razam haga por baga don ka jingti bnya ye ka jingsha penjot jong ka Babylon haga menta une umau udon hapo jong ka ri he Iraq barkla bu hapo jong ka British Museum kidak kibla tho ha une umau kidai kala bu ru ki jing tho kibla pen bna pa ba daus im Cyrus ubakraw hadin bawla job ye ka Babylon kata house nam sanspa lai phokhandai shwa ukris hangni u Cyrus ula kedeu lingba jogri ke jingtho bawla plat no ye ki brug le syak ring brau sha Babylon baken lek ban wan phaino shala ke jonggri kata sha Jerusalem baken yo ban teipat ye ke temple bat baken yo byang ye ke jingmane kumba ki kpa temen jongki kila mane kumta kila mi no na Babylon kat kum ka hukum jong u Cyrus hadu bawla penskam ye kata ka hukum kabalong bai thik kumba la dab ban ya thu lupa kumbala pen pau du Esra ha ka linong ka ningkong ba ye ki khun Israel la plat no na Babylon ban lek phai pat shapo jong ka Jerusalem ban tei pat ye ka temple bat ban yo pedang ru ye ki mar ki mata ki wa khuj ban Krishan ye ka jinglek phai jong ki se Jerusalem ki bla ra ru da ki nong Babylon ha ka por ba ka le job thma ye ka kai ka bla penlong yo Cyrus bon le kumta ka baningkong u Cyrus ula pen banaba utrai ula bu ya ka ne ka hima ha ka perthai da ka kti ke jong u ula kedeuru ya baro ka hima ba u udon ha ka por na baro kisim udai ma u usim u bakong santam hapo jong ka te ke hima u Cyrus us nguthu ba udai ublei ubla bu u ha ka ta ka khat kum usim kalong ka ek bas ngopla bakat numut ki nelam jong ka perthai ha ka ne ka juk ka bamenta bakin mi shisha ki ta ki noyalam ya ka blei ula jit shisha banlong kum ki noyalam kum ba ula jit yusim Cyrus u kraw ha ka por juk ka hima Persia kumta la ka day ne kam day ka jingsha thong jong u Donald Trump kum u president jog ri Amerika ka bamenta ka ka jing pendap ya ka jing thulupa ha ka Bible tongin kan mau ya ka neba u Donald Trump u president jog ri Amerika ula shim ya ka shuki ha ka sin ka ningkong ka jong u kare nadu usnam ar hajar khanyo hadu usnam ar hajar arfuwai bat ula wan biang haga sin ka ar kum u president jog ri Amerika kare nadu ubna January jong usnam ar hajar arfusan dei ha ka por ka jinglong president ka jong u
ula nyiukor haduk kata-kata yaki jaj menru jiu kibadan hapo jong geri Israel bat yaki Kristan kibadan hasi telup jong ke pertai kidan sibun ba kinelap ke baponam hageleng saudong jo ke pertai ki ong ba Donald Trump udai presiden ubla airu yaki jiadab ha yaki Kristan hageleng saudong jong ke pertai ladangi pet yaki kom terekam jong Donald Trump habaro arsin kum presiden jo geri mereka kadai ke ju kom terekam ke jong pat kata kadai banya da yaki Kristan bat yaki jaj merujiu gibadon hapo jonggeri Israel. Udai Donald Trump ubla tau yaka history bahau benai Desember jong usnam hajar khatnyo ula pen benai yaka Jerusalem kum kan nongba jonggeri Israel. Hau benai me jong usnam hajar khat pra ula pen ken riak no yaka US Embassy na Tel Aviv sha Jerusalem. Hagaba ki jiu bat ki Kristan ki ngejba ka Jerusalem kadai ka pedengdu kum bala tho ha ka Bible ban sngut hu ye ka jingle ka chung ka long ba ka don kam yangi ban pet ye ka jingjia ba ka jingshisha baro kum bala da ban tho ha ka Bible ha ka snam new po hadin ju ka jingyap ka chung Jesus Christ ka Jerusalem ka sha penjat no ha ka himarum ha upat sha Titus ha ka ba ula penjat no ye ka te ka temple ka bala sha ban te da usim jong ka Persia Cyrus ula pen pra baro ye ka tei ganong ba bat ula pen sakama ye ki jiu hakeleng saudong jong ke perthai hangne kelas dang ban sapriang hakeleng saudong jong ke perthai haduk kumba siajar praspa nyo pho prasnam ai hagaba ki jaj beru jiu kim sem la yo shu ya ga ta ka jaka ba kan yo ban sanshar kum ba kelas sanshar menshwa ye ke Jerusalem ya ga ka nongba la sanshar no daga himarum daga Byzantine Empire daki Muslim kala donru ka jiale ka shirkhai bha hapo juga ni ka jaka bat ha ga khadu kala poino ha ga kti jong ki Ottoman hanre ki jiu ki sa satang ki jingkan mau ya ka ei ka bo blei ula dab ban kular ki dei tat house nam shejar khan dai spa saupu fra ba ka jithul pa ha ga Bible kala urlong byang ha ga ba kila yo byang ye ga jonggeri ka jongki ha utei usnam ha ga por bo President Henry Truman udang long President jonggeri Amerika ha usnam hagba ki jaj meru jiu kala don hapdang jo ke jingsep ting ke kraw ha hagba kala wan phai byang shapo la ka jonggeri jo ki apartment ke jongki hadin shejar praspa new pho prasnam ai hanrei ya ka Israel kala sha phya na haki artali ki benta ka benta shaphang sepngi bat ka benta shaphang mingi ka phang sepngi ka sa ha ka jingsan shar jong ke Israel bat ka benta shaphang mingi pat ka kentup haki nongba ki berim ki bahap hapo jong ke jingsan shar jong ki nong Jordan hanrei kane baro kala byang kadai hostam shejar khan dai spa an ru pho niao haga thma ka balane kumba han ru sngi ei haga ba ka Israel kala yo byang ye ka East Jerusalem bakla penteli byang ye ka nongba baro ka wei wat lagi ba bun ki ri jo ka perthai kila kentai ban itho ye ka Jerusalem kum ka nongba jong ka Israel ru ka Jerusalem kadai ka ta ka khuri penkhi lengwit ye ka perthai hagi thma gi jongka namar ka donru ye ka jaka bani ye ka japut bat kiri Muslim kat hadu menta ka perthai situlup kala kentai ban itho ye ka Jerusalem kum ka ta ka nongba jong ka Israel namar ka Jerusalem kadai ka senshar ke khadar ka jinglong mensim bat ka donut jong ka nim jiu ki balongru ki briu ki baladap ban kular ha ka Bible bat kine baro kila kelak hongpong lut kadai hausnam hajar khatnyo hagaba Donald Trump mula penbena officially baga Jerusalem kadai ka nongba jonggeri Israel bat hausnam hajar katra ula penken riak no ya ka US Embassy na Tel Aviv shapo jong ka Jerusalem kani kala jia hadin palat nyo post na me ya ka baga Amerika kala pentri kam ya ka foreign policy bagala yu iru bagala la ban pendap ya ka jingtmu nagabta jo Israel kum bala dab ban ya thulupa haga Bible kabalong ka jingai jungki jiu bat ki Kristan kade kam dei satya ka jingjia jong ka kam sanshar khadar hanrai ka dei ka ta ka jing ai khublai ya ka jing buri ka slamha kabalong katkum ka jingshisha kabla dab ru ban ya thulupa daga Bible ka Jerusalem ka dei ka pedengdu jong ka jingkut no jong ka perthai ka jingdon jo ka Jerusalem ha ka Bible kadai ka jikendu lang jong ki jiu hadin shi hajar praspa nyo pho prasna mi ai hagaba ki kala dap pan sakma kane kadai ka jing pendap jong ublai bat kine ki je thulupa kidang don ki basakut hadu mentaru kine thulupa kum usekharia u Daniel bat u jisuru dalade ula kedauba ka Jerusalem kan salong ka ka khuri pensat lengwit jong ka perthai bat kane ka deiru ka nongba ka kongsan ha ki jingjia ka khadu haga history jong ukhun benreu
bat hangning is ngotu ba ka jing pendap jong udon lotrom ban penbena ye ka Jerusalem kum ka nongba jong Israel ha usnam hajar khanyo kam shamla dei satia tang ka jingu i jong ki rungai hanrei ka de ka jingjia ka ba kerpang ka ba deiru ka jingjia ka ba dab ban ya thulupa ha ka Bible daki bon hajar snam shu house nam hajar ka khandai udon lotrom ula ithu ya ka galan hai kum ka jaka ka ba hapo jong ka jingsan shar jong ka rui Israel kani ka long banang pen klan shushu ya ka jingsan shar jong ka rui Israel bat ha ka juga por kala pentre kamru ya ka Abraham akat ha usnam hajar arpau kani ka nang penskam shushu ya ka jingade jong ka rui Israel bat ki weipat ki rui Arab kum ka United Arab Emirates ka Bahrain ka Morocco bat ka Sudan ka jinglong presiden ka ba jong Donald Trump ka ba ula shimti nadu ubna January jong snap hajar arpusan ha ka ba Donald Trump ula penskam shushu ya ki jiu kiberan hapo jong ka tegeri haga jinglong presiden ka jong udai tang Donald Trump ubanut ban perking bha yaki no gini ka ri jo ka perthai ba kimbet da lele ban pensitom ban yaki jiu ba de kristan kiberan hakalang saudong jong ka perthai Donald Trump la thong yaki nong bisar ke ba kerpang ka jong hapo jong ka Supreme Court ban pentikna ba kam dei ban don ka nugudu ka jingsha thombor jogi kristan bat ki jiu kibaran hakinu kinu ki ri jong ka perthai bat ka ei ka ba ule ka dei kumba ula penskam ya ka ei ka ba ule ula anglut ban pendap haga jingtho haga Bible da ka jing ai ka jeda khamtam ya ki jiu ya ka ba ule ula dap ban kular hau Abraham shu Donald Trump ula kran ha hakmat jong ka perthai da ka ba ula ong kumni hapo jong ka ri Amerika ki briu kim jumane ya ka nu ka sarkar hanrei ki mane ya ublei ubaim bat ula kren ru da ka ba shai ban ong ba ki kristan hasitulup jong ka perthai kim dei ban syak pensitom bat kim dei ru ban sap la da ka don ka nu ka jingsha thombor hanrei ki ban kren persya ya kata ka jingsha thombor ka chungki bat ha ka juga por ula ong ru ba ka hok longbru monbru kam shamla wan ka nu ri hanrei ka wan na ublei bat udei ma ubala wanra ya ka jingkrshan pisa ban ai ji arab ya ki tu ki bru ba penhap khun ban ong ba kat kum ka jihigai jong ka Bible ka ni ka kam ka long ka kam ka ba pop ula ong ba ki kristan kim dei ban syak pensitom ben da ka ba syak pengat hakinu ki kendon jong ka jingsha pensitom ben ya ki pholak ngut ki nong snong hapo jong ka tegeri ha Amerika bat wat sabar jong ka ri Amerika ro ula ong shu ba ka ri Amerika ka don kam ya ka jingkendit ka ba kenja mensim bat ula ong ru ba na yang ban mikmat ya ki kristan ha situlup jong ka perthai persya ya ki nu ki jingsha thombor persya ya ki kristan bat ya ki jiu ai ba ka perthai situlup kan tip ba kari Amerika ka di kari ka ba uplay usyam sngop ha ka ni ka sla perthai bat ka wei pa ka jingkran ba ka jingle ka chu Donald Trump ka pen i ba udei ubriu ubla deban jit do blai bat ba un pendap ru ya ka mon ka jong blai ba ka ei ka ba unle ka dei baik na ka bta ka jingeda ya ki kristan bat ya ki jat meru jiu ki bren hapo jong ka ri ha Israel kumba ula dap ban ya thulpa ha situlup jong ka perthai ublei udon laga jong ka plan ka bakraw ka chung ya ka Israel bakan long ka kut jong ka jaj merujiu namar ka jingbom priang jongki yu Jesus Christ kum Messiah ujongki hashwa bakan jia kini ki baro ki baro kin sajia ba ublei unsa pendon kam ya uno yalam hagani ka perthai na ka pata jong ka buram jong ka Israel kumba ula le yusim Cyrus ubakraw hagaba ula ay ka hukum ya ki jaj merujiu ki bala syak ring raw sa Babylon bantai pat ya ka temple ha Jerusalem ki Kristan ha situlup jong ka perthai ki dam bandwai ya kani katkum ka sithi ka ningkong ka jong apostol Paul su Timothy ka linnong ka ba ar ka khat ka ba ar ka ba ong kumni na ka benta ki sim bat ki ba kraw ba tri baro bangin yo im ka jing im ka basuk bat ba jar ha ka jing rublei bat ka jing shida baro ladangin pek se ki khat ki ba kham se khmat u apostol Paul u ong ba ngide ban ai ka jing khublei ba de ka jiro ru ye ki ba kum gi bro kani ka don ka je dai lingba ju ka jing ja ka ba phla ha ka spa snam ka ba ngingi im na marba ublei useng ye ka sarkar ban penne pensa ye ka kum kini ki hukum we ni ki noilam jongga balang kristan ubla tip ye ka kerteng jong do klak ulaong ni don kam ban dwai na ka ki nong sanshar ki jongi ba ublei un penslam ye ka arta ka joki un pen klan ye ki sipai ki jongi ban penne ru ye ka jing sanshar ka joki ba ken long ki briu ki ba kongu khnang ba ka perthai kan im ha ka jingsuk bat ublei un yo ban pendap ye ka ei ka jing angnut ka jongu kumba ula dap ban ye thulupa
ka perthai situlup ka dwai kerpang na kapta jong u Donald Trump u presiden Jokowi mereka ba u bleun ai hu ya ka jing Islam bat ya ka jing stat bat unyai petengru ban tre de ka jinglong ka shisha bat de ka jinglong ka khoi kila buru ya ka jingdwai ka berpang ba unyo ban ya kendu marmet bat u Yesus Kristus ba mau bat ka jing ka sam ka chungu kenyo ya ka jing penem kumta ka jing klain jong ka ri Amerika ka dei na marba ka dei ka ri ka ba unong yalam jong ka tei ka ri udai ubreu uba shapting yoblai bat kam don ka nu ku ri ha ka perthai ka bom sham la shapting ya ka ri Amerika hadu menta om don unong le kam sniu uba shir khai tam jong ka perthai ha ba shisin ba ka ri Amerika ka la bu thong ban kam lani ban set yap ye u ba ula ban like na kata kumta ka jingdon juga ri Amerika ha ka ni ka perthai ka bangingim kalong ka jingsngan ka pura yi ka bun ba ki ri ha situlup jong ka perthai perkhat tang ya ka ni ka wei ka long ba lada omdon ka ri Amerika ka ei ka banja ya ka perthai kumba ka long menta lada pi snotanat ya ka ni ka video snobha sa like bat comment ya ka khublai sibun tat hadu bikendu ha ka wipat ka video